khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong jong ka shnong Nongthymmai, Raid Madan Kyrdem, ha Ri Bhoi District, da ka jingsngew sarong mynta ka sngi, ka la pynlong ïa ka program kyrpang ban pynkup burom ïa u samla Ivanshan Nongrum, uba la wan ha ka kyrdan kaba ar jong ka top 20 ka result Secondary School Leaving Certificate, kaba la pyllait da ka Meghalaya Board of School Education ha u bnai uba la dep. Kum ban shu ïathuh khyndiat, u samla Ivanshan Nongrum u dei u khun jong u Bah Wolking Lamare bad ka Kong Rosemary Nongrum, bad ki dei kiba shong ba sah ha ka shnong Nongthymmai jong ka Raid Madan Kyrdem. Utei u samla u dei uba pule ha ka skul Sacred Heart Boys Higher Secondary School, Shillong, uba la wan ha ka kyrdan kaba ar jong ka thup ki 20 ngut kiba wan shakhmat eh da kaba ïoh haduh 578 marks bad ïoh distinction ruh ha ki subject ba kynthup ïa ka English, ka Maths, Social Science, Health and Physical Education bad ka Khasi. Kum ki nongïalam jong ka shnong, ki dap da ka jingsngew sarong bad ka jingkmen shikatdei ba u samla Ivanshan Nongrum u la ïoh ban poi shaduh katei ka thong, kaba long shisha ka burom kaba khraw ïa ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw bad ka thaiñ hi baroh kawei, bad ka jingpynkup burom mynta ka sngi ka long ruh kum shi bynta ban ai mynsiem ban pynshlur ïa kiwei ruh ki samla pule ka shnong bad ka thaiñ ba kin bud ïa ka nuksa na u samla Ivanshan Nongrum. Ha kane ka sngi pynkup burom ïa u samla Ivanshan Nongrum la ïadon ryngkat da u Bah Cornelius Laloo, uwei na ki nongthoh khubor uba la rim ka Ri Bhoi, u Rangbah Shnong u Bah Pherlus Mawroh, ka President ka Seng Longkmie ka Kong Jeresina Mukte, u Tymmen Basan u H Kharshan, u Tymmen Basan H Kharsahnoh, u Bah Rishan Nongpluh, lem bad ki paidbah nongshong shnong. Long wat la ka dei kaba rit ruh, hynrei long kaba khraw. Kane ka dei ka sngi kaba sah jingkynmaw ba na ka liang ki jong ka shnong Thymmai ki burom ïa phi halor ka jingwanrah ïa phi kane ka nam burom ïa ka shnong ka thaw. Te nga aiti ïa phi kane, to ri, to sumar, kynmaw ba nangne shakhmat ba kane ka dei tang ka jingsdang. Just a beginning ha ka jingim ka jong phi, shi step ba phi la poi kane ka kyrdan. Te rai rangbah, buh jingmut ha ka jingim jong phi, ba kane ka jingai sngewbha, lehse ka shnong kan ym lah ban ai phi ba heh, hynrei ka lei kaba khraw na ka bynta ka lawei jong ka jingim jong phi. Te ri sumar kyndong ïa ka, kynmaw ba nangne shakhmat ruh phi dang trei shitom shuh, khnang ba phi dang lah shuh ban rah ïa ka nam ka burom na ka bynta ka shnong Thymmai bad ka ïing ka sem jong phi. Sumar ïa ngi baroh ba la ai ka met ba la thiah ne lum lang kumne. Bad nga ai ruh ka jingkhublei na ka bynta Rangbah Shnong jong ngi, Chief Guest jong ngi, bad baroh ki nongïalam ka shnong jong ngi, bad ki nongshong shnong jong ngi ba la don ka mynsiem kaba sbun bad kaba jynsur ba la pynlong ïa kane ka program. Te nga khublei ruh ïa baroh ki nongshong shnong na ka bynta kane ka program. Te khyndiat khynsoit nga kwah ban kren shaphang kumno nga lah ban poi sha kane ka thong. Long kum ka jingkyntu lem ïa ki para samla kiba shong ha kane ka shnong. Ha ka shi sngi ka rukom khreh kot jong nga kam da dei than beit ban da khreh katta kynta ne ei ei, ka shong ha ka jingkwah jong nga. Ha ka jingshisha, da nga kwah ban khreh kot nga khreh, da ngam kwah ngam khreh. Ym dei re ban pynbor ïa lade. Tang ba da phi don kata ka jingthmu, phin kwah hi da lade, kata ka mynsiem, kata ka jingktik kan don beit ïa phi ban khreh. Te phi dei ban buh ïa ka thong bad phin sa khreh hi, lah hi, bad dei ban long kumba la ong i Chief Guest jong ngi, dei ban long iba sngewrit. Bad ka jingminot hi kaba dei kaba lah ban rap ïa ngi ban poi sha kano kano ka thong ruh, lada ka dei ka kam, ka liang ka pule puthi ne, ka liang ka riang ne, kaei kaei ruh. Te tang kine ki jingkyntien kiba nga kwah ban ïasam lem sha ki para samla jong nga. Tang kumne hi khyndiat khynsoit, khublei shibun. Ha ka kyrdan ba ar, tang shi lad nong tang shi ksai u la dei ban poi na ka kyrdan ba nyngkong. Te kum ki nongshong shnong phi dei ban sngewsarong. Lehse ki kmie ki kpa lei lei ki la dap lypa da kine ki sarong. Te wat ma ngi kum ka shnong ka thaw ngi dei ban don ka mynsiem jong ka jingïasarong, ka jingïakmen lang. Na ka liang jong nga ruh hadien ba nga tip nga dap shisha da ka jingkmen lang ïa phi namar ba nga angnud ba ki khun samla na ka shnong Nongthymmai ki dei ban long kum u samla Evanson Nongrum. Te ha kane ka por nga ai khublei ruh ïa kata ban kup burom ïa i, i don hok, i deserve ban ïoh ïa ka jingkup burom. Te ai khublei ruh ïa i President Seng Longkmie, Kong J Mukti, nangta ïa kine ki rangbah ngut, ki met masan, nangta kumjuh ruh i Bah Rishan iba la ïa wan lang bad nga nangtei, la ïa wan lang na kajuh ka lihi, hadien ba ngi tip ba ka don ka jingkup burom ngi la ïa wan lang. Te ka jingkhublei kyrpang ruh nga ai ïa i kmie i kpa jong i samla Evanson. Lehse dei lyngba ka jinglam lynti ka jong i ba u khun jong i la poi shaduh kane ka kyrdan ba long shisha ka jingsarong. Ym tang ïa ka shnong Nongthymmai, hynrei ka jingsarong ka long na bynta ka district Ri Bhoi bad na bynta ka jylla hi baroh kawei. Te na ka liang ka jong nga nga ai khublei kyrpang ïa phi samla Evanson. Thank you very much. You have bring pride for the, phi la wanrah ïa ka jingsarong kaba khraw tam na bynta ka shnong ka thaw. Lehse ngi lah ban ong noh hangne ngin ïakren kum shi ïing shi sem. Kane ka jingpoi jong une u samla sha kane ka kyrdan ka dei shisha kata ka lynti kaba plie war na bynta ki khun samla ba kin ïoh ïa kata ka, kin ïoh mynsiem nangne shakhmat. Ba kano kano ka kam kaba ngi trei, lehse la ka dei ha ka jingpule, la ka dei ha ka kam dep kam diang, la ka long ha kano kano ka kam kaba ngi trei, lada ngi don shisha kata ka jingtrei shitom, ngin poi sha ka thong. Te kumba la kren i Bah Rishan mynta, lehse kane ka dei ka jingsdang. This is a beginning. Ka dei tang ka jingsdang ba u samla u la poi sha kane ka kyrdan. Te kumba la kren ne la sneng la pyni ka long ba buh shuwa ïa ki sarong shadien. Buh beit ïa ka thong, namar lehse u ong mynta phi la ïoh kat kane ka burom, hynrei hadien habud ngi ïohi ba utei u samla da kawei ka jingim u long, ka mut long leh na ei ka. Te kaei kaba nga mut ban ong hangne ka long ba une u samla u long ka nuksan ba na ki khun samla jong shnong Nongthymmai kumba mynta u la ïoh ha ka kyrdan kaba ar. Te lehse ha ka class 12 un wan noh ha ka kyrdan kaba nyngkong. Lehse lada u leh ha ki lain ki kyrdan kiba hap shnong ruh wan ha kaba nyngkong. Kane ka wanrah ka jingsarong. Ban poi sha kata ka thong ka mut nga ai mynsiem ka long ba kam don kano kano kaba eh. Kam don kano kano kaba eh ba kin poi sha ka thong. Hynrei dei tang ka jingtrei shitom. Ka jingtrei shitom bad buh ïa U Blei ha khmat. Namar baroh hi nga nud ban ong ba kine kiei kiei baroh kumba la ïakren ka dei ka jingïalam lynti ka jong U Blei. Kumba shait ong ka ktien, God is director, we are the actor. U Blei u dei u nongpeit nongkhmih, u nongïalam lynti ïa ngi, hynrei ngi dei tang ki nongleh ïa kita ki kam. Te na kata ka daw nga kyntu ba nangne shakhmat kumba une u samla u la wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka shnong ka thaw. Lehse ma phi ba don ki longkmie hangne, ha ka jingshisha ka jingangnud jong nga lehse nga wan kat ka jingpynkup burom ha uto u samla ba la ïoh kat ka kyrdan ba ar. Lehse la dap ki samla hangne, la dap ki longkmie hangne, nga kwah ban sneng ban kraw. Namar ngam kwah ba ka shnong ka thaw jong ngi kan long ka shnong kaba ngi ïoh nam ïa ka jingsniew. Hynrei nga kwah ba ngin ïoh ïa ka nam kaba bha kein. Lyngba jong une u samla mynta katno phi ngi sngewsarong. Wat ka Ri Bhoi District ruh sngewsarong. To ka sngi nga ïashong bad DC, nga dang shongkai bad DC nga ong ba that guy who got a second position in the SSLC, he is from my village, sir. Ka long ka jingsarong. Phi, ngi ruh ngi sngewsarong. Mynta lada nga leit hangno hangno ruh nga leit ha SP ne nga leit ha MLA ne nga leit minister. Uto u khynnah ba wan ha ka kyrdan kaba ar u dei na ka shnong ka jong ngi. Ka jingsarong. Ym tang ïa ki kmie ki kpa, ym tang ïa ki bahaïing hasem jong u, lane ym tang ïa u, hynrei ka jingsarong ïa ka shnong ka thaw kein. Te nga kwah ba kum ki longkmie, kum ki longkpa nangne shakhmat, phi dei ban don kata ka jingkitkhlieh kein na bynta ki khun. Namar lada phim don ka jingkitkhlieh ïa ki khun ki jong phi, ki khun jong phi ki sakma, ki poi sha kaba bakla. Namar ha kane ka juk kaba mynta lei lei ka jingma kaba khraw ba kaba ap ïa ki khun ki kti jong ngi. Mynshuwa mynshuwa ngi, kaei kaba nga kyrpad ïa phi ha kane ka shnong ka thaw, to ïatrei, la ka long ha ka kam balang ne, la ka long ha kam shnong kam thaw ne, ngim dei ban don kano kano ka jingïapher. Ngi im hangne kum kita ki jingthaw jong U Blei. Lada dei uno uno ruh ngi ring mynsiem hi, ngi don hi ka snam, ngi don hi ka khmat, ngi don hi ka kjat. Ngi dei ban sngewthuh kein ïa kata ka longbriew ka manbriew. Te kaei kaba nga kwah ban kyntu ha kane ka por, sa shisien to nangne shakhmat, lehse kumba long ngi rangbah shnong, kane ka dei ka jingsdang. But next time, lehse ki dang mih shuh ki samla kiba wan kumba wan ki samla mynshan, ngin nang leh, ngin nang pynkhraw shuh shuh kein. Khnang ba kane ka shnong Nongthymmai jong ngi kan paw ha kane ka constituency jong ngi ha Umroi, ha ka Ri Bhoi District, bad ha ka jylla hi baroh kawei. Lada ka shnong Nongthymmai ba hap hapoh ka Raid Madan Kyrdem ka paw, ka tyngshaiñ, ka jingsarong hi ka long ïa phi ki longkmie, ïa phi ki longkpa, ïa phi ki khun samla, bad ïa ngi ki rangbah. Te ngam don shibun ki ktien ha kane ka por, sa shisien nga ai khublei ïa ine i samla iba la wanrah ïa kane ka nam ka burom ïa ka shnong ka thaw. Nga ai ruh ka jingkyrkhu kyrdoh ïa i ba in buh ïa ka thong ha ka jingim i ba shisien ka sngi nga dei ban long briew man briew, bad nga dei ma nga u nongkyrshan na bynta ka shnong Nongthymmai, bad nga dei ma nga u nongkyrshan ïa ki kmie ki kpa, bad nga dei ma nga u nongkyrshan ïa ki para lane ki pyrsa hadien habud. Lada une u la long heh long haiñ hadien, u la lah em ban kit ban bah ïa ki sem. Te lada mih sha ki khun jong phi ruh, kata hi kata ka jingkit kaba mad biang kein. Te lehse lada nga dei uba buaid, lada nga dei uba tanglang, nga lah leh aïu? Lehse lada nga wan mynta ha shnong, lada nga leit mih ha kawei ka longïing ba duk, kaba ban ka jingpang jingshitom, lada nga sei nga ai tang 1000, ka la long ka jingkyrkhu. Ki la ïoh ban thied khaw, ki la ïoh ban thied shini, ki la ïoh ban ïoh. Te lada nga dei u briew bym don ei ei, lada nga ïohi da ki khmat nga lah leh aïu? Te kaei kaba nga kwah, nga kwah ba na kane ka shnong kin mih kita ki riewkhraw, khnang ba ngin lah kein ban kyntiew ïa kiba duk, kiba rangli, kiba pang, kiba shitom hapoh ka shnong ka thaw. Te na kata ka daw sa shisien nga ai khublei ïa ka shnong, ïa ka rangbah shnong bad baroh ki nongïalam shnong. To nangne shakhmat ngin nang don shuh kata ka jingïatreilang, khnang ba ngin nang lah shuh ban kyntiew ïa ka. Khun la ïalam ha kane ban ïoh ïa kane ka position da kata ka jingtrei shitom ka jong u. Te ngi kyrmen kein ba kane kumba i la ïakren shi ïakren ba ka dei tang ka jingsdang. Te kan long kum kata ka jingmaithang ïa ki khun samla jong ngi, ka nuksa ïa ki khun samla jong ngi kiba nang bud hadien na ka por sha ka por. U Ibanshan dang ïoh tang ha ka second position. Te ngi kyrmen ba iwei pat kiba nang bud hadien ki lah ban poi noh sha ka first position. Te kane ka dei kaba ma ngi lang ngi doh ngi thrang ngi khmih lynti ba na bynta ka jingbha jong ka shnong ka thaw, na bynta kiei kiei ki jingmyntoi na bynta ka shnong ka thaw. Te kiei kiei kaba ngi leh, ngi leh na bynta ka jingmyntoi, na bynta ka jingbha, na bynta ka imlang sahlang. Te to ai ba kane program ba mynta ka sngi ruh kan wanrah ïa kata ka jingmyntoi na bynta ka jingbha ba kiwei pat kin sa ïoh ïa ka nuksa kaba bha na kane kaba ngi leh mynta, ba kiwei kin sa ïohi ba kan ktik ïa ki khun samla jong ngi ba ma ki ruh kin lah ban poi sha kane ka thong. Namar kumba la ïakren, ym don kano kano ba eh lada ngi don kata ka thong ha khmat ba ngin leh. Te ngi kyrmen skhem ba da kane ka jingpynïaid jong ka shnong ïa kane ka program kumba nga la kren, te kan long kum kata ka jingktik mynsiem ïa kiwei pat ba kin ïohi ïa kata ka thong kaba don ha khmat na bynta ka jong ki bad na bynta ka shnong hi. Te khublei shisien ïa ka shnong ka thaw ba la pynïaid ïa kane ka program. Te ai ba khublei shibun ïa kine ki baroh. To U Blei un kyrkhu ïa ka shnong ka thaw jong ngi, ïa phi ki nongpynïaid, ïa ki chief guest jong ngi ba la wan, bad ïa baroh ki dkhot member kiba la pynïaid ïa ka jingïalang. Te ngi ruh na ka liang jong ka ïing ka sem ngim don shibun ki ktien ban kren, hynrei tang ka jingkhublei ïa phi kiba la pynlong ïa kane ka program. Ba U Blei Trai Kynrad un nang ïakyrkhu ïa phi ki nongpynïaid shnong ba phin nang lah ban trei bha ïa ka shnong ka thaw, bad ba phin nang lah ha kaban kit ban bah ban pynïaid na bynta ka bha ka miat hapoh ka shnong ka thaw. Te tang kine ki ktien pynïaid, khublei shibun. Na ka liang u ïa ka shnong namar ba ka la khot sngewbha ïa nga ba ngan long uwei uba dei don bynta lang ha kane ka jingkhot ïa kane ka por. Ka jingshisha ngam sngewdei ïa lade ban don ha kane ka jaka, namar nga sngewthuh nga tip ïa lade ba ngam long ei ei. Hynrei nga u don hangne ka long kum ban pynkohnguh ïa lade ïa kane ka jingkhot jong phi. Te na ka liang jong nga nga pynpaw ka burom, nga ai ka burom ïa ka shnong kaba la poi pyrkhat ban pynlong kum ïa kane ka program. Kane ka jingleh ka jong phi, nga ngeit nangne shakhmat ka shnong kan ïai pynlong kum kane ka program. Bad ka lyngba jong kane ka program, kane ka wanrah kan ai mynsiem ïa ki khun jong ka shnong, ki hep ki barit, ki khun samla khamtam, ba ki lah ban trei shitom ban kot sha ka thong kumba ka long ha kane ka sngi. Te ha kane ka por ngan ong slem nga ai ka jingkren shi kyntien ar kyntien ha kane ka por. Kum ngi ïohi ha kane ka por ba une u samla jong ngi, ngi ban nongrum. Ngi ïohi ba kane ka jingsdang jong kane ka JNP ka long kaba dei. Te kaei ka jingkwah na ka liang jong nga kum u samla rangbah, u khun jong kane ka shnong mo. U rangbah jong kane ka shnong. Kumba kane ka jingsdang jong phi, kane ka JNP, ka jingim jong phi, kane ka dei kaba dei. Bad kaei ka jingkwah jong nga ba kaba kut, la ka pdeng jong ka jingïaid lynti jong phi, ba kaba kut jong phi ba kan poi hi sha kaba dei. Kata ka dei ka jingkwah na ka liang jong nga. Kumba ngi ïohi ha kine ki sngi ki don ki khun samla. Te haba sdang jong ka jingïaid lynti jong ki, ki sdang ba dei ki briew kiba im bha ïaid bha shakri ïa U Blei. Hynrei pdeng jong ka jingim jong ki la ïoh khun ïoh kti. La sdang sa ka lehkai bilor, lehkai plastik. Hangta ka la bakla ka jingim. Bad haba kut ïap kan bibor. Te ngim kwah ba kan long kumta. Bad phi ïohi ruh don ki samla pat kiba im dakait im satar bha. Hynrei pdeng jong ka jingim jong ki, khun kti jong ki, ka jingim jong ki ka kylla. Ka la poi sha ba dei, ki khun ki kti jong ki ki roi, ki dang burom, ki long ki briew kiba don burom. Bad ka jingim jong ki ka kut ha ka jingim kaba don burom. Ngi kwah kum kata ka jingim mo samla. Ba phin long briew ba don burom, ka jingsdang jong phi ka dei ba don burom. Bad phin poi ruh ha ka jingim ba don burom. Te nga ai ka jinghikai ha kane ka por. Phi ha ka jingstad, ki don ar jait ka jingstad ngi ong mo. Ha kata ka sngi jong ngi ngi ong ba ka jingstad hi. Hynrei ha kata phareng ki don ar bynta ka jingstad. Kata phareng ki ong kawei, kawei ka wisdom. Na kawei pat ki ong ka knowledge. Te phi ïa kane ka wisdom, ka jingstad kaba ong ngi mo ka sngi. Phi ïa kane ka wisdom u briew u lada um dei ba don ka klas kyrdan, u don ka jingpule, u don kane ka wisdom. U briew ba ïaid beit, ïaid hok, ba kren ïa ka jingshisha, ba leh ka jingshisha, uba kynriah na ka sniew, u ïaid u kren. U briew uba shemphang, u briew uba shemphang, u briew uba kmen. Te kane ka mat wat u briew uba don klas kyrdan ki ïoh. Hynrei kane ka knowledge pat, ka mut ba u briew u ïoh ïa kane ka knowledge da kaba u leit ban pule, u lum shibun ka jingtip, u don ïa kane ka knowledge. Te lada u briew u don tang ïa kane ka knowledge, ka mut ba um poi sha ka thong. Sha don uwei u paralok jong nga, u engineer. Oh, ban step haba u leit jingleit u riam, u top, u tyntai. Engineer. Tip top, hynrei ynda la jan miet, la wan poi ïing. Um ithuh batai, u la poi shai. Utai shu ei ka dur ka dar, u par u par kso. He? Kata ka mut u briew ba don tang ka knowledge, lada um don ka jingshemphang ruh, kam long kaba biang. Te ka mut ba u briew hi ba u long briew ba jop.